khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na ka bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, pynïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit ruh ban pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shukor ha u number 9774456680 lane 9863526198. Phi na ka liang jong ka seng mynta ka sngi wan ban ïa kjat ni jaka ba shong shah jingit ni u rangbah. Ngi la ïohi mynta la ïaid san sngi kynthih ka jingshah jingit jong ni u rangbah halor ki issue jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Kum ka seng la dei ïa uno uno ruh ba shim ïa ki issue jong jaitbynriew, ngi ai ka kti kamon kti kadiang bad ngi ai jingkyrshan. Bad ngi sngewthuh shai ba naduh ba sdang ngi la kren ba shai naduh ki snem ba mynshuwa ruh na ka liang jong ka seng ba ka sorkar ka dei ban pyrkhat, ka sorkar ka dei ban puson, khamtam ban khmih bniah biang sa shisien ïa kata ka bhah jong kam jong jam kaba la don hangne hapoh ka jylla jong ngi mynta la 50 snem. Naduh snem 1972, wat tang shisien ruh ka pynshym lah ban review ïa kane ka reservation policy. Te nga sngew ba ka dei ka ïa kaba biang tam ïa ka sorkar ban peit bniah ïa kane ka mat. Kane ka mat kam dei shuh ka jingdawa juno juno, hynrei kumba ka long mynta phi i ka dei jingdawa jong ba bun balang, khamtam jong ki paidbah jong ka Bri Hynñiewtrep baroh kawei. San sngi ka la ïaid jingshah thngan ïa u rangbah, hynrei ngi i ba ka sorkar ka long kumno. Kiba long kum khmat. Ngi phah la kaba kyrwoh kaba shai ka long sorkar, lada phi don ka jingkitkhlieh namar ka lawei bad ka pateng ba sa wan, khot sha ka miej jingkren ïa une u rangbah bad kynhun jong ki. Namar ngi i ba kynhun jong Bah Ardent ki don ki khraw pyrkhat, ki don kiba la shemphang, kita intellectual nga lah ban ong. Khot sha ka miej jingkren ban ïathir ban ïatai khamtam kumno ban pynïawan dur ïa kane ka reservation policy kumba ki paidbah ki angnud ba khmih lynti ba dei ban review, dei ban pynthymmai bad dei ban khmih bniah biang shisien na bynta ka jingmyntoi jong ba bun balang khamtam jong ki samla jong ka jaitbynriew baroh kawei. Kum ka seng ngi ai kti kamon kti kadiang bad ngi shaniah tylli ha une u rangbah bad kynhun jong ki ba ki pyntlun ïa ka kam khnang ba ka jingkhih kan ym long kaba kulmar jingmut, hynrei ngi aiti bad ngi shaniah ha Bah Ardent ryngkat kine ki rangbah kiba shemphang ba kham khraw ka jingmut jingpyrkhat. Ngi na ka liang ka seng ngi don ryngkat namar ka jingbit jingbiang jong ki samla bad jong ka pateng ba sa wan jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Komiti kaba ka government ka la constitute ka long mithik tang ka roster system. Hynrei kaei ba ngi kwah mynta ka long ka sorkar ka ban ïakren kan ïa kane ka reservation policy ruh. Ta ka daw sa ong ba san sngi ka la ïaid, kam dei shuh ba nang kumne. Ban ym ailad ba ka ding kan klang, ban ym ailad ba jingbitar ki samla ka long da kumwei pat. Ngi nang ïaishah, ngi nang ïa-ap, te khmih lynti ba sorkar ka sngewthuh ïa kata. Lada ka sngewthuh te i ka jingstad sorkar ka im dei ban leh. Te tang kawei ka jingkyntu bad ka jingkren ka kyrwoh na ka seng ba ai ba kine ki rangbah khot ka miej jingkren ban ïathir ban ïatai halor kumno ban review ïa ka reservation policy. Ngi sngewthuh shai ba ka sorkar ka don ïa kita ka tnat jong ka ba dei jingkhang ka law department, ka don kita ki officer jong ka, nga ngeit ba kan khot ïa kine ki rangbah ban ïa ha khmat jong ka miej jong jingkren ban ïa pynbeit ïa kane ka jingangnud. Namar kam dei ka jingangnud tang jong ki ruh, nga ngeit ba ka dei jingangnud jong ba bun balang, khamtam ki khun samla hapoh jong ka Bri Hynñiewtrep baroh kawei. Lei shuh ka sdien ba nyngkong ha ki por mynshuwa la don ba ïakhih na ka liang ki nongïalam barim jong ka seng ruh. Mynta ngi sngewburom ba u rangbah u la mih shakhmat ban shim ïa ka sienjam. Na ka liang jong ka seng ngi ong kumne ba kane kam dei shuh ka issue jong uwei u briew ne jong kano kano hun, ka dei issue jong ka jaitbynriew. Te ngi dei ki khun jong ka Bri Hynñiewtrep, ngi shim ïa ka bynta ban ai ka kti kamon kti kadiang. Bad ngi shaniah tylli ha ki dei ki rangbah ban pyntyllun ïa ka kam. Bad ha kajuh ka por ka sorkar ka dei ban sngewthuh bad ka dei ban sngap ïa ka sur jong ba bun balang, khamtam ka sur jong u paidbah hapoh jong ka Bri Hynñiewtrep baroh kawei. Te lada ka sngap ka leh ka lut te ka shong ha ka sorkar kaei kaban saja nangne shakhmat ha kine ki sngi ban wan, ngi ruh ngim lah ban tip. Hynrei tang kawei nga shu ong ba wat nym ailad ba ka ding kan klang. Pynbeit ïa ka kam namar ka jingbha, ka jingbeit bad ka jinghun jong ki samla, ki kmie ki kpa hapoh jong ka Bri Hynñiewtrep baroh kawei.